ngin khot kumno yakne parlok haka bej haka shlur ne kumno ngin khot daktin khasi hangne namar wa donu wei ubreu na ka jala asam ladip kerting komu Jacob nazare la I give Ïala u Paralok lajong da u Khun Sniang Paralok kamu u childhood friend ujong u hakajinya tho agas ngejinya tho jong ne Paralok jong u ula I give yaw ne Paralok jong u da u Khun Sniang parla job ya kemen sim ya ka donut jong baro lang ba ka ne ka video ka bal sapriang online ngin khot kumno ya kana bon ki ba ong ba ka bej haka jing slur bat bon ki ba ong kumne kumta pesnga kumno haka jing sngaw jonga da kana ka de ka jing it ka ba comedy ka ba pen Rkhie ya ka Paidbah man pen iya ka Paidbah ba ka jing it jing along Paralok kumno ngin pen I hakmat Paidbah knang ba ki Paidbah aro kin enjoy bat baro ki ba pet ya kana ka video na online kunjo